jingjop ka jong ngi saw ngut ha ka election MLA, ka jingjop jong ngi ha ka MP election, ka la pynshlur bad ai mynsiem ïa ki khun samla, ïa ki longkmie, ïa ki riew rangbah kiba thrang ban ai ka jingshakri ïa ka jaitbynriew, hynrei ki bym nud ban tur baroh shi katta. Namar balei? Ban tur sha kane ka bynta jong ka saiñ pyrthei, ban tur sha ka lympung election, lada ym pat don de ki klur, ym pat long ban ïathuh khana lane pat sngewnud ban pynpaw ïa ka jingthrang kaba don ha ka mynsiem. Ka jingjop jong ka Voice of the People Party ka ai mynsiem ïa kiba kum kita ki samla, ka ai mynsiem ïa kiba kum kita ki longkmie, ka ai mynsiem ïa kiba kum kita ki riew rangbah ba kin sdang ban mih pyrthei ban wan ban ïasoh bad ka Voice of the People Party. O, ngi sngewtynnat ba ka Voice of the People Party ka la lah ban pynkhih jingmut ïa ki riew ïeit ri kiba shisha. Ka la lah ban pynkhih jingmut ïa ki riew ïeit jaitbynriew kiba shisha ba kin wan shakhmat ban ong, nga kloi ba ngin ïa kit, ngin ïa bah na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew, ban pynïasoh ïa lade bad kane ka party, bad ruh lada ka party ka ibit, ngi kloi ban ïa long ruh kita ki shakri kum kita ki MDC, ki MLA bad kumta ter ter. O ki paidbah ba ïeit, kumba ki paidbah ki la pynsngew ha ngi ba ngi donkam ban long kiba stad. Ym lah lait ha kaba kum kata ka por, ha kaba ka party ka la khlaiñ, ka lah ban long ha kano kano ka party ruh, kin don beit ruh kita ki briew kiban ïoh, kiban pyrshang ban shim kabu na ka jingkhlaiñ jong ka party. Dei namar kata ka daw, naduh ka sngi kaba nyngkong, ngi haba ngi pdiang ïa kino kino ki riew rangbah shapoh ka party, ngi da ïakren shai. Peit balei phi kwah ban pynïasoh bad ngi? La ka long ïa u samla, la ka long ïa ka longkmie, la ka long ïa u rangbah, ngi da ïa kylli bniah balei phi kwah ban pynïasoh ma phi kum u riew rangbah. O, ma phi u dei uba la paw ha ka kyrteng ka jong phi, ha ka shnong ka thaw, ha ka constituency, ngi kwah ban tip balei phi kwah ban ïasoh bad ngi. Lada phi kwah ban ïasoh tang ban ïoh tiket MDC lane MLA, sngewbha yn ïa ïasoh bad ngi. Kata ka dei ka jingïeng kaba shai naduh ka sngi kaba nyngkong. Ngi ong lada phi wan ban pynïasoh bad ka party tang ban ïoh tiket, ka bha ba phin ïa pynïasoh, ngin ym lah ban pdiang ïa kaba kum kata ka jingthmu. Bad ynda ki la pynïasoh, ngi la pdiang ïa ki, ka la poi kein kata ka por ba ki wan ai ïa kita ki application lane ban pan tiket. Ka jingpan tiket MDC na ka Voice of the People Party ka la sdang naduh masyndep ka election 23. O, don shibun kiba apply tiket man la ka constituency. Ka dei ka party kaba dang khyllung ka rta. Ka dei ka party kaba dang khynnah ha ka rta. Ngi dang don dang 30, dang 3 snem nga mut ban ong. Hynrei kita ki nongpan tiket ki bun man la ka constituency. Ngi sngewthuh ba ngin ym lah ban ai tiket ïa baroh kiba apply. Wat lada baroh ki long kiba bit, baroh ki long kiba biang, ngin hap ban ai tang ïa uwei, lane ngin hap ban ai tang ïa kawei kaban ïakhun, ngim lah ban ai tiket lut ïa baroh. Namar kata ka daw ka party ka la tynjuh ïa kita kiba pan tiket. Haduh katno shisha ki skhem ka nongrim, haduh katno shisha ki kut jingmut ban pynïasoh bad ka party, ban ïaineh bad ka party. Kaei ka sienjam kaba ngi la leh? Ngi la pynlong ïa kita baroh ki candidate kiba apply tiket, baroh kiba apply tiket, ba ki dei ban ïasoi ïa ka soskular kaba ka party ka la pynkhreh. Ba kata ka soskular kaba ka party ka la pynkhreh ka long ba ki dei ban ïasoi ba lada ka party ka ai tiket ïano ïano ruh na kine kiba apply ha kane ka constituency ka jong nga, ngan long uba kloi ba ngan ïatreilang bad ka party, ngan ym don ka jingsngewpher.